Ai ngot sian you play bu la ai ngi kani kalat ni ka bangin dan ni kani ka jingalang but walang i poi la jan poi ka bakut tat jang ka kini kilai sni ka program ka bangin la bu nget skam ba kindang dan hi ki bale se phila ban dan ki jing kali ne ki jing pensai ka ba fikwa ban ai se ngi dan kum kalat ka por bangin le ka tangin le but hakani ka program ka ngilai akran pro sikata ngilai pensyong dong rem halor kani ka kamat pedeng ko dei kejing pen em kalawan ne kejing pen em kala hajan te baik ngila yakran hal hakini ki sngi ki balet kejing wan asin kejong Jesus Christ kala hajan buat ngilai akran bun bahas phangki kumno bola ki jing ethu lupa ki boleh ke la nang nyai pendap na kapos kapor ki bak thau bagi bak kadau ka jing pendap no si sendan ni kata ka jing wan asin ka jong jisu menda ka sngi kamat pedeng ha kitu ka bi ki program sheet ki jong phi kadai ki sngi ba khat du e jong ka purthai halor ka ni wala pun chong dong rem ka jing kran ka jong halor kita ki sngi ki ba khat du e jong purthai ba ngala ai ya ai kerteng ya kani kajing ya sam ka jonga ha kani ka por ki jing shai ha ka purthai ki jing shai ha ka purthai ha kini ki jing ya sam ki bala adab ki bangala ya sam bat phi ke ka ngala penlet jing mut bha bobun ni ki jing kran ka jonga halor ka bor jing ka jing dum ni akren sepang itu ki atiar kum ki jong setan bu pundan kam hini singi ki bat khadu kumno bakin penstom ki brio ki jong ublai kumno bakin ki nyale ban bu ki brio ki jong ublai ha kajing e ka wakhrau andre ha kani ka khap ngam kwa ban klan halwar ke ka bau setan ule ke ka bau thumu ban le renga kwa ban penkut ki jing kran ka jong kani ka long ka jing kran ka ba khadu kani ka kajing alang kajungi nomor kata hakani ka kham akwa ban kren halor ki ban ai man sem ngi ki ban pendap e kaman sem ka ba lese ka ba thali kajungi ka ba ngi kwa ka jing kerman am ngin shu sakut sa hakta kijing e ki ban wan re ngi kwa ka jing kerman nomor kata ngan kren halor ka buar jing ublei ba kumno kani ka buar ka jing ublei kan sapau shana ha ki singi ki ba khadu ha ki singi ki ba khadu e jang ka purthai itu na phi ki badan menen ka singi ki ba ha ka tu ka jing kren ka jing dajiet menen ila kren halor ka jing shap tieng ya ublei ba ila pensong nong rem kani ka jing kren ka jing i halor ka tu ka thim halor ka mat ba kumno ki brio ka jing ublei ki nyap pen khre nang ta ka jing wan asin ka jong Jesus Christ itep idan kamban pen khre pa ila ayangi ya kawei kalenti kumno ban pen khre kata kalau man siap tiang yu blai ba ha jing kran ka jong ida ban jor ba kata kani ka jing siap tiang ka de kani ka jing siap tiang ka yu blai kani ka jing siap tiang ka bar yu blai ngila bon ong kam de ka jing siap tiang ka purthai ka don lakin phet nu blai tang ka jing yo sngow ka ya ka sur ka jong blai kila phet ba kila ri ne kade kajing penlong jong ki brio bakin supen sobha yu blai de ki kam ki jong ki om kum kata kajing siap tiang hare kade kajing siap tiang buram kajing siap tiang ban eat yu blai ban tip yu blai ban ithu yu blai ulang bakum no but ida jiat ila ongro bakum kani kajing siap tiang kajing siap tiang ka brio blai kamla ban wan nangi hi hare ngidan kam ya ka ba kata kade bu blai em bu sa hapo jingi ublai hiun penlong yangi ban siap tiang ya hak rukom ka ba ma kwa yangi bingin siap tiang ublai hiun penlong yangi bangin ngin buram ya hak rukom ka bangire ban buram om kat kom baka purthai ka batai ne ka suthu kata ka jing buram blai hanre kat kom ba ka ktien ka jong ka pun suthu yangi kat bang adang snap ka bang adang yo sngow ka ka bai da jet idan ban ong ki kentien naka Bible kasat ha kajing mut jing berkhat ka janga ba kata ka de ha Filipi kalau nong ka ba ar ka khot ka ba khat lai
Filipi kalau nong ka ba ar ka khot ka ba khat lai hidan ki bible ki jong phi phila ban phai se ka tu ka sithi jong Paul se ki nong Filipi kalau nong ka ba ar ka khot ka ba khat lai ki Kristen ki ong kunia nomor dei ublei ubat tre hapo jong phi ka ban manru ba ka ban tre nomor ka jings ngo ha ka jong kabakot hi kade kata kade bu ublei hi utre hapo jengi ban le ikini ki baro ki kam ki babha ki bangila ban le kaba ublei umani ban le kade ublei hi utre hapo jengi umdan jubab da komwe pat umdan ka kalinti da komwe pat bangila ban le ikini ki baro ke wan ki babha ki wan na u blei but kani ka jing le ka ju blei habangi puli kini kentien haba ublei hi bo penlong hi bengin man bengin le ke bo pen so bhai u so thu ba i kam ba bharu ke jing ai ka ju ublei ke jing ai ka ju ublei bengin le i kam ki ba bha ke jing ai ka ju ublei bengin long ki buri ki ba bha kam dei da ngi hi kam dei ka jing le ka ju ngi ka jing persang ka ju ngi hane du ublei hi bale ka ni buat kani ketika jing ai habo ong ka jing ai kam dei tang ka jing ai ka grace taba ngaso thu ka jing ai ru ka kenthop lang ya ka gift ne ka jing ai so bha ka jong ublei mar ublei so bha ban ai ka bha na ku ki brio ki jong u ketika jing ai so bha ka jong ublei ba kani ka jing ai so bha ka jong ublei nganget kalong ka bha ba kalong ka janai kalong ka bha namar ka wanra ki bha kalong ka janai namar pa phimdan kam ban le ai na la de pemdan kam ban ra so ki na phi pa phin kam pen bhai kata ka ba ublei ula ai ka ba ublei u ai ka de ka bala bha palat ba kam don kanu ka jing duna haka ba kum taru isham hakishi thi jong Jacob kalau nong ka baning kong hakishi thi jong Jacob kalau nong ka baning kong ka khot ka ba khat nyo ka kren shai halor kani ka jing shisha Jacob kalau nong ka baning kong ka khot ka ba khat nyo ka ong kumno ka jing ai ba bha baro ba ka jing ai ba janai baro kalong na jrong ka ba wan hiar na ukpa ki jing shai an pulia biang ka tu ka jing ai ba bha baro ba ka jing ai ba janai baro kalong na jrong ka ba wan hiar na ukpa ki jing shai pi hang ni Dekat pareng ko ang every good gift and every perfect gift is from God above and cometh down from the Father of lights. Kidon kat tu kat ni kijing mut ha kani. Kem ba ka kat tu ka bangala batai na luar ka ka bangala batai phi. Ba kini kijing ai kijing ublei kijing ai subha kijing u hangi. Kijing ai kijing u. Kijing ai kijing u Yesus Kristus. Kijing ai kijing u ya kijing pun im. Ya kalat ingi bingila bandon biang ya ka kalat ka baar begin yo ka jing em katai bro ke di jing ai ka jing ai ka babha bat ka bajanai hane nga kwa ban kring ke jing mot ke jing perkhat jong phiru ai tu kentien ka ba ong begini ki bro ki wan hiar no ukpa ki jing shai kidon ka tu ka ni ki jing mot ke bengila ban penyahap begini kentien ukpa ki jing shai nomor ublei ulang ka tolong jong ka jing shai ngila ban kum ka nuksa ublei ulang ka tolong ka jing shai ulang ukpa ka jing sedang jong ki jing shai ude na u ka sedang jong ki baro haba Jesus Kristus ang tolong ka jing shai haba uthal ka perthai uthal ka jing shai kata ka jing shai kawan no kawan bit na u ublei ulang ukpa jong ka jing shai henry ngakwa ru bangin so thu bakani ka jing shai kam de tang ka jing shai ka ba wan anda haba Jesus Kristus ang to ai ba kong ka jing shai ka jing shai ni ka lat ka bangi yo i saudang jungi ka don so ka we ka jing mut phang ka jing shai ke ka jing shai ka jing su thu jonga hi simet ma su thu bakani ka jing shai hang ni ka lat bandai ki brio ki jong u ka lat ban thau ki brio ki jong u ki brio ki jong u haba ki pediang ya kajing ai ka babha ba kajing ai ka bajanai ka jo ublei ki yo pediang du ka
ya kajing syai ki pidang ya kajing syai namar kham khalam ublai ki brio ki dan hake ki dan kajing dum teliu ilong kum ki brio ki ba matla ki ba alam mi ki brio ki ba matla ni ki ba syai alam ru de ki brio ki ba matla kajing dum ngimla ban sungut hu bangidan kajing dum tat anda haba iyo ya kajing syai antat anda haba ngiyo yu blai ban em hapo singi ba kami kajing syai ka phalang kajing syai kalong kum kedok kha kam suthu ba ka jhe rera phiweng ya ka naka ka suthu ba kar khiang kam tep kajing jhe ka de ka namar nadu kajing sedang jing em ka jong ka de be ha ka kastunat ko ka de ka em ha ka kam suthu kajing long kajing sngam kalong kum nu kam tep kumba mangiru ngim suthu kajing sniu jeng kajing dum ka ba kanja man sim namar ha kajing dum hi ngilapun ha kajing dum ngilak ngihe ngisan obangin yo i kajing dum ha kadur ka ba ublei kwa ngi bangin yo i ka kadan kam yu ublei hi ban em hapo jingi bangin yo i de khamat kajang u he aisha bangi ki brio ngi yang bangidan Hendrai haki brio ki jang ublei haba ki yo yu Jesus Christ ka ba ki yo yu ublei ki yo ya ka ki yo kajing syai bat ma ki hi kilong kata kajing syai ba Jesus Christ namar kata ang haki brio ki jang philong kajing syai jang ka philong kajing syai jang ka perthai kata phisham ha Mathias ka nang ka san ka khat ka ba khat sao bala da philech ka tu ka benta jang ka Bible da phipule ba hiyai beteng kajing pule ka jang phi ba da phipoi ka khat ka ba khat reu wang kum nu Jesus Christ ang tu pon syai kum ta ya kajing syai jang phi hakmat ki brio bakin yo i ya kijing le ba bha jong phi bat yo ya ro ru yo khpa jong phi uba haki banai wang pen syai pen pa yo kata kajing syai ka jong phi philong kajing syai jong ka perthai kada ba philong kajing syai jong ka perthai kadai namar ba pen pa yo kata kajing syai haka perthai pat umdan unu ubriu ang Jesus Christ uba pen me umam bati hendrai uburi na tamam bati hapo Dai ule akom nu haba u kentha jempruat bu penme pensyai ya ka kamrar ka membati ubu ya ka membati ha ka jaka babaro kila banyo baro kila banyo ekta kajing syai kumtaru upenya sriam ya kata ka ju hi wangi ki brio la ngi long kijing syai in pensyai ya kata ka buram ka jong ublai ka badan hapo jingi umdai mangi bale kani dai ublai ngimdai ban buri ela de ngimdai ban buri ela de ngimdai ban tap ela de dakan nep ne ngimdai ban syong haki klau ki batap haba kim dan ki breu ka jida ba ki long ka jing syai khana bingin la ban ra ka ni ka jing syai ki bai takadaw Jesus Christ pha ki breu ki jong u bikin lej ban ya rap ka ka gospel te kolong kum taru kum kita ki bala khapat ha ka jing em ka jong Jesus Christ ya ubah ka Bible hi ko ang ru ba ma ulang ka jing syai ma Jesus Christ ulang kata ka jing syai ngimla ban laj na ka ban em ya kata ka jing syai ka badon hapo jingi kalong automatic kami kata ka jing syai la ka jing syai ka don hapo ka ka bami ka de ka jing syai la ka don ka jing dum hapo ka de ka jing dum ka ba ka bami bat lada ngi hingi ailat ba kata ka jing syai kan pa ka jing em ka jing kan mi takadaw pol uang nomor pila ju long menu ka jing dum henry menta pila long ka jing syai hau trai tiyat kum ki khun ka jing syai pol uang kata tiyat ha ka jing syai nomor mun syai pila long ha jong ka jing dum hari menta pila long jong ka jing syai to yat phi ha kata ka jing syai tik ka bo pol uang hani bawat la pilong ka jing syai ru pidan ha ka jing syai kala ban long ru ba phi khamya ha kata ka jing syai takada ukentu ya ka balang ukentu ki dukhat ki para bangai ong to yat phi ha ka jing syai namar phila long ki khun ka jing syai phila wan na ka jing dum ka ba khrau ka jing syai ka ba khrau to yat phi ha ka ru balai ba ka don kam ki bre ka jing balai bikin nya ka jing syai na bikin ailat
baka tu kajing syai ka badan hapok ka jong ki kan phalang khnang baki breu saudong ki ba em saudong jingi ki nyo I ye ki jing le ba bha jingi ki balong hi ki jing ai ki jong blai bat khnang baki ni ki breu ki ba yo I ki nak ban le ku no ki lak ban ya ro ya u blai karau ji su ong to ai baka ni ka jing syai kan phalang khnang blai kini ki breu ha ba ki yo I ki jing le ba bha ki jong phi ki ba wan hi no blai ki nya ro ya no ki nya ro ke bro ka ba phi le ka de le kata ma kunta ka buram ka jong u blai wat upol ru ong soi sien ong da phi pai sa Philippi kalau nong ka ba ar akan tu phi pai biang Philippi kalau nong ka ba ar ko da khat ka ba khat sa ba khat san Philippi kalau nong ka ba ar ko da khat ka ba khat sao bat ka ba khat san ko ong tu le ya ki e baro khlam ki jing khnyum ba ki jing yamai ba phinyo long ki ba khlam jing ram ki ba lui ki khun ublai ki ba khlam keno apop ha pedeng ka pateng ban riu ka ba ken riang bat ba mutlap ha pedeng kita la yo I ya phi kum ki jing shai ha ka pothai tede halor ka ni ka dekat ka bangala pen na syem ya ka kerteng jong ka ni ka jing ya sang ko jong khnang ba ki breu ki nyo I ya phi ba philong kita ki jing shai jong ka pothai Daka pareng Kong do all things without murmurings and disputings, that ye may be blameless and harmless, the sons of God without rebuke in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world. Ping hab don ke ba ker saudong jungi. Ke ba ker saudong jungi hakani ka partai ke de ke jat ban reu ka ba kenriang ka ba mutlak. Ke jat ban reu ka ba itu yu blai. Namar kata kada boleh bu sa ingi hani ka pathai namar khang begini ki breru ki bolong ki badan hakane ka jinglong ka bangi mensuar idan kinyo pediang lang ba kinyo mat lang ya kata ka jing syai ka ba mangiru ngiyo ban yamat habang ila ya pulie ba dinga pej binya kini ki dekat ki ba ngalak ban ra hang ni kapan pa ba ya ka gospel Belasan hakidak halor ke kot sada hakani ka Bible kila kelalong ke gospel ke belasan syap hakadu anut pasungi kani ka gospel ke ngingi pulih haktin ke jong ublai kam dai tang kani ka gospel kam pat kut tang hakani ki ke bangi pulih hari kani ka ju ka gospel ka bangi pulih hakani ki sela belasan dikini kidak dakasia halor kini hakani ka kot sada kinderu ban kelalong ke gospel kita kidak ki belasan ki bela osrang ki do anut ki jongi bangilai pulia bun sien sapang kani Jeremiah kalau nong ka balai huai ke dekat ka balai pulai ka bu boleh angan sapelong ya ka jutang ka bathamai ka jutang ka bakumno mulai yu ha ka jutang ka bathamai boleh angan satho ya kata ka hukum ka jonga ha ki do anut ka jong ki ngan satho kadok ya ki hukum ko jonga kadok anu jengki pat ngan long ublei jengki bat kin long ki buriau jong ki jonga kata kin ka gospel ke jeng mut jeng ini ke baro kapor kan poi ba ya ka jeng shisha on la le se banyalap kum bangile mentana na lor ka pulpit ne bingin bu iki video hapo ki YouTube ne ki social media apps ke bingidan kan poi kapor bingin umla banlet siki surak bagi sengkian bingin pertara kamat bingin yathu ya gospel nganget bal namar kajing ke bagi brio ke boleh kin syam hagi singi ke bak hadu kanong ka ba bahaya ki bakin yalap kum baki ju yalap mentah hagi puar bulak lut kan sapoi kapor makani kan sakut no hene kajing yalap kajung ke gospel pat kanyai beteng hadu kisingi ke bakhat do tidak ke nyalap kajing yalap kan de kajing long kajungi kan long kajing yalap kajing em kajungi kan long ka Bible haka baki brio kilak ban puli kajing em kajungi kan long kata ke gospel
Bakam dai kajing em kajongi hi hari kajing em kajong Yesus Kristus hapo jengi. Habang ong kajing em kajongi menu bulong kajing em kajongi. Do Yesus Kristus. Kajing syai uta bulong kajing syai phalang hapo jengi. Sabar jengi bat lemba jengi. Kanang baki beliau habaki yo i. Kenum dai syuk tang ki kentian ki bangi kran. Ki kentian ki bangi ni asot nak tien kajong boleh. Handai kandai ke ki kentian ki bangin kran ki dari ki kam ki bangi gile. Hakiwe pak kentian kajing alap kan dai syuk dak baong le kum ni le kum tai. Handai kadai dak bangi ni em ya kajing syai ka badon hapo jengi. Namar kata tapi pai saya ketu kajing tho Jeremiah kalau nang ka balai phuwe. Jeremiah buteng ban ong. Ini kentian. Bakin hikai syuk uwe yo para marjan. Bat uwe lo para. Dak baong tu tip yu try. Namar baro kin sait hu yanga. Nadu uba pop tam hadu uba kraw tam naki. Ong utara. Imran kam syuk bandalet banda ong yaki. Haki inet ki bikin wan hai syangi bikin ong. Ke gani kajing mut jang kani. Ikwa ban tip. Kata kajing tip iki ke baro kamla ban pen im ngi ke ka ba ki brio ki kwa hagi sengi ke bak hadu. Kade ke bikin tip kumnu bikin em bikin tip kumnu bikin yo ya kata kajing keman. Kinwan kajing keman ha babun ki jaka ha ka pisa ha ka perthai. Ha kajing subha jaka perthai ha kinom syam. Ba kita ki bawat hot wala ki wat ha ki jaka ki bomde ublei uyo i ka do anu kajing ki. Wat un lam ki. Bikin yo itu iki brio. Ki jong ublei. Hang ta ba kadon kajing syai la kadon tang uwe. Ubrio ha ka snong bolong kajing syai. Kata kajing syai kan thaba. Bahkan phalang ha kata senang. Haba hang ni baka ong haba Jeremiah ong babaro kin itu ya kin itu ya ublai. Nadu bapo tam hadu bakraw tam naki. Kamut ba ubrio ba pediang ne pediang ya ka gospel ru. Un itu untip ya ka gospel. Don kam ban tip kijing ong ki hande ta kijing em kajong ubrio kin tip baka ni ka gospel. Kabangi la alap ka gospel kabangi la ekran bro sikata ka trekam ha kajing em kajongi. Namar kata kajing em kajonga ba kajong phi ka long ka atiar ka bo ublei ukwa ban pendon kam. Ukwa ban pendon kam na ka bantaban pendap ya kanika. Kam jong kajing alap ya ka gospel. Hagi sengi ka bakhadu. Bat kajing alap ya ka gospel ka di kajing betha ka bakhraw tam ya wei Kristen. Kaya kani kajing betha ka bakraw tam ka Great Commission. Kade kata ka bau Yesus Kristus ang iki sandran ke jong tu let no mapi tu penlong sandran iki benrio baro. Tapin baptis ya ki ha ka kerteng ka jong pa bu khun bu sem bakhot. Dahi kairu ya ki bikin sumari ki baro kat ki bangala hukum ya. Ya pi. Kamat hani kade bengi ngin let ban penlong sandran iki brio. Kumno bengi la ban penlong sandran iki brio. Nadangi hi ngimpen iswai ta kajing long sanran kajungi. Kidon kam swai ngi ben bengi ilong ki babet dor. Bengi penpau kata kidak kising ki penpau bengi ngilong ki sanran kajung Nam keren tang phi ala diru kalong kamju ka apply ngi baro. Bengi ngin em kajing em kajungi. Nengin long kita ki ba boleh kuai ben long bun pendon kam ngi. Let's say kadau ka ba ublei umla ban pendon kam bahai ngi kadin nomor ngim ailat bagata ka kajing bagata kajing syai ka ba kala ada lupa po ka du anu kajing kan tre ha kajing em kajing bar habang ikran sipang kajing betha bakraw ikran sipang kata kajing alap ya ka gospel siki benrio baro but haba ukran sipang kajing alap ya kan ka gospel ujisu ang Matius kalau nang ka ba art sa ka ba ka sa ang kumno wang tia kani ka gospel jong ki hima anya lap ha ka perthai baro ya ka banlong ka jing phlai kinja ban rio baro anda kam ta kan saja ka ba kerja ka ba kut ka ba kini ki kentien ka jong Yesus Kristus ka ang hani ba anya lap ya kani ka gospel jong ki hima ba kan long ka jing phla kajing phla lada kani ka gospel am pachmia lap ha ka perthai boro ka wei kajing kot kan wan kai kani ka gospel jong ka hima hi boro nya tip kani ka gospel ka jong ka hima ka ditang kani ka wei ukres hanga bat haphi kajing kermen ka buram
Kade kata kabo Yesus Kristus em hapok jengi. Kade kani kan ke gospel bat habang yalap Yesus Kristus hapok jengi. Ke eda bengi ong. Habo Yesus Kristus em hapok jengi. Ke e ki bomi na kajing hangi ni ke e ka ba phalang ha kajing em ka jengi kade ke e. De Yesus Kristus. Habo ki brio ki pet yangi kinyo iya no kinyo iya yangi na Yesus Kristus. Kede banyo iyo Yesus Kristus. Hare bun sin bun wat ni syam yalade. Bingilong ki boduna kataka. Liang habangin haba kibrio kinyo iyo Yesus Kristus kiyo iyo dano. Kiyo iyo ni Adam ubarem. Uni uyale banyo ya ke ya ka bo. Nomor kata ngi don kam ban penstam la ka jong komet ka jungi. Mingin yale kita kijing yale om kijing yale dak dala dehi. Hari kijing yale ka jungi ka de bengin ngai. Kijing yale ka jungi ka de bengin IT. Kijing yale ka jungi ka de bengin island. Bakata kajing syai kan em hapuk jengi kan yat hapuk jengi hakiwai pak kentien kajing em kajengi kan phla hok hakamak ka perthai borok kawai ba uji sukres bo em hapuk jengi ulak ban penmi ya ke ka ba ka perthai ka yalle bah hadu kini kisngi ban penmi ke ka ba ka perthai ka persyang ban penmi akini kisngi ki pisang ban penmi itu ki sok jong mensiam ban penmi ki brio ki ba e ki brio ki ba sok ki brio ki ba chat kemen kata ke di ki perthai ka persang ban penmi kata ke di ke ka ba ka perthai ka persang ban penlong ki brio ki jangka Henry kata ba kanang persang kata kanang long ka ba syam ka ba kalong ka ba tuna takadaw la ka perthai katip kumnu kabut kabuar kumnu ba bala ban penyo ya kata ke ka ba maka ka kwa kasidan kam tang ino tang Yesus Kristus karan kam tang Yesus Kristus ban penmi e ki jinglong jong ka jing e ka jing kemen ka jing suk ka jing sya aslam ka jing le asbun ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnut maka buar halade kini kilong kisok jong mensim de tang Yesus Kristus bala penmi kini hangi haki em kajungi iway pi iway. Baik kini kikentian ki jong Yesus Kristus ke Ukran hani Matias kalau nang ka ba arsa ko ka ba khat sao. Ki pen pau ba kom ka we ni kidak jong kajing wan asin ka jong kade kajing pendap ya ka kam kajing yalap jong gospel. Hot ki we ki bun ba ki kidak jong kajing wan asin ka jong Yesus Kristus ka ba kado ya kajing wan asin jong Yesus Kristus. Hani kadon ka we kadang ka ban pendap ya kata ba kata kade ke kade ka kam jong kajing yalam lada ka kela ka perthai sok ka ba kelaru hare lada kajing yalap ampat dep uji Yesus nompat wan kani kadon kam kani kadika kamat pedeng ka badon kam ha ki brio kentep bikin suthu siapa uji Yesus siapa kani ka gospel haki wai pak kentian kat badang don kani kalat jing sen kadang ne kat taru ka jing yalap jong gospel kan ne hadu ka jing kut jong kalat jing isen jing lat ka jing sen but ka jing keli lanu kani kalat jing sen kan kut ka probation period lanu kan kut komentar ka jing ki brio kan kut anda haba kita kisngi ka jing kordet ba kan kut setiap am kita kisngi jing kordet ba the great tribulation kan kut hapua ba kut kini ki por jing kijing kordet kaba ba ki brio ki jang boleh kin sya pen shitom ben bikin sya le jet kijing em ka jong ki ba Yesus Kristus Ukran ji phangkani ka jing kordet ba kom ka we ni kidang jing wan asin ka jong uru hamat hias kalau nang ka ba arsa ka khot ka ba ar we yudan kam puli pitep ya kani ka sngi ki ni ki sngi jong kordet ba am kani ka sngi ki jing kordet ba kalau haru kata ka ba lada om pen lengkot ya kata ka por mudan ka we ru kedua ban em te habang yo iya kini ki ngasung thu ba kaya ba kordet tam bat badum tam jong ka history kade kata kaya ka badum tam ka history ka jong puthai ba de ha kani ka por ba an pendap ya kata ka jingelap ya ka gospel
Suthu hakaya bakordit tam badum tam aka history ka jong perthai kadai hakani ka por kan baya ka gospel on pendap kata bak nang dum ka perthai saudong jungi ka bangi em kata kan ka jing shai ka jungi ka nang de ban tengshan ban nang tengshan kadai hakum gitu ki por ba phnyu I ba ka jing pendap ka gospel namar ka jing dum kan long hadu kata ba dum ba ka jing shai ki brio jong bulai kin don kata ka jing shai ka jong ki hawai ki don mentaru re kan khampalang shu tu sngi namar bulai ha ka jing dum kum kan uksa menta tapi mi nang nin sate sabar ba shet ka sngi pen me to chlai kan don jing mentoi ayu kan don jing mentoi ai handai ada kala sep ka sngi da kala dum kawan ka jing dum la da pen me ka to chlai ka ja ayu ka don jing mun ka pau bha ka tu ka jing shai ka ba pipen me na du man sngi ka kham pau bha ka por ka ya ka ba dum anda ha ba ka sep ka sngi te kom taru ka jing shai ka ba don ha ki brio ki jong ublei kani ka jing shai ka bu ublei ula thep apo ka do nu ka jong ki ka taru kan phalang shu ha ki sngi ki ba khadu kan phalang ki sngi ki ba khadu ba de ha kata ka rukom baya ka kam jong ka jing alap ka gospel on pendap ha ki sngi ki ba kordit tam bagi sngi ki badum tam jongka history jongka perthai kata benang dum kata midang kajing shai ka jong belai kadang jing kadang Yesus Kristus ru kalong kanuksa ka babiang bha ka bayade bukan ka phang bida hipet ya kajing im ka jong Yesus Kristus ha ka por ka ya ka jing ka badum ba ka ba shitom ka jing im ka jong haduk ka per gat samani haduk ka tu ka por ka ba ya ulas dien halor nang udien phana ba ka jingdum kam le ka jingdum ka ba kenjaman siam ka jingdum ka ba kenjam medru haduk ba ka sni kam shashu ong bu lo o bodum triu laka haduk kata ba ka jingdum ka ba ser khai haduk kata henrei ka jing shai pat ka pa tu ka jing shai ka ka badan ha Yesus Kristus ni ujing shai wala I kan baka dum ka jing em ka jong hene ka jing shai ka pa bahaba ki brio ki thap ki ban thiu yu ba ki kran jat ki jing kran pershai ke ka ba Jesus Kristus la duai sho ka pa bu ong subhama ikini namar kintep ka ka ba kilale kum kata ka mansim pad uklam shimla penmi ikini ki kentien ki ba kran pershai inu ne ke ba ki ba penmong inu ru hele ke ka ba ki brio ki yo ka de ka jinglong ka ba compare ni ki wei nong tu ki ba kilaju sa nar phana but kata ka jing shai ka ba phalang ha kani ka por ka ya ka jing im ka jong Jesus Christ kalong hadu kata ba uwei ni gitu ki sipai ubala habban sa nar phana Jesus Christ umban si bu habban phala ni jong ki tien ong kum no shisha uni ulong khun jong lai ba kumbang ilai puli mene ha proverb kalau nang ka basa ko ka ba khat phra ka pa ta ba ka jing shai ka jong ki khun ki jong blai kanang shai ba kanang tengshan na ka por ka bang nang ya ka por kata kanang khan ka jing dum kata kanang jor kata ka jing dum kata ka jing shai jong ki brio proverb sa khat phra mene ngi puli henrai kalenti jong ba hok kalong kum ka jing shai ka ba tengshan ka ba nang tengshan hadu ka ba janai ka janai ka sngi kanang ya tengshan mar kata kamla banlat bagi brio ki ba kediang ba ki ba don hakaliang ka jong bulai ka jing em ka jong kanang tengshan ba kadang de kade ban long kum ta hiru kamla ingi bingin sa akut sa Jesus Kristus habo Ukraine sipang ka hima ka jong bulai upanya seriam ka hima ka jong bulai kum uterso usembai terso uang kalong kum usembai terso haba ubrio ulit bed tu usembai terso hakaling kha ka jong but hakawe ka sni sendat yo I ba uni usembai terso ukulalong udieng ukumi kisla ba kum ta ter mi kisentir te uklam long tersu sa uklam long sa usembai tersu hendre usan na ka jing long sembai sa ka jing long kapau sabar si kisla
pun mi sentiu pun mi tenat ba kum ta ter bat kata ka jing pun mi ya kita ki manu ba mentoy ka perthei hi borok ka wei saudong jong u ka mentoy ki sim ki do ki brio ki mentoy kum taru ka jing em ka jongi ka de ban long kum ta balada kam long kum ta lada ka jing em ka jongi ada ngikam kat mengikam ru bangi bangi lakha pan ha ka jing em ka jong Jesus Christ ada ngi syam ila dia bangi melong kong uni usamba tersu ada kata ka lada kata ka utak sembai san hapu ka jing em ka jongi ada umpun mi ekisla umpun mi ekiso umpun mi ekisentiu usu kelasa usulong yai long sa sembai kadang kam ni bengin yet bengin wa ke do anut ke mesim ke jongi nomor kata kadang kam ini kadang ke jing dan kam ki brio ke jong boleh bikin pedang Yesus Kristus kad bakalat kadang pelih ki kadang kam ki bakalat ka pelih ki bikin sim bikin pedang ka jinget ya kata ka jing ai ke jong boleh ka jing ai ka babha ka jing ai ka bajanai ka jong akan tu yang i wei pi wei banginum dei ban up hadu ba kan poi kata ka ya jong ka jing dum ka bakhrau tam ka history ka jong perthei ba bangin long ka jing shai ka ni ka perthei what up hadu kata ka po kani ka de ka po ringi bingin long ka jing shai dingi em so si benai hadin nang ni ka perthei ka nang hamdum ban ka ka bakalong menta be ya kani ka senam bala le ha ka por barang sedang senam men senam nang ya sultanat ka men sim ka jingi ka shlai ka jing keman henry tang ka tu ka ni benai hadin jia ayu ka jing dum sudah kat siapa ngi pai ka don tang ka jing ka jing sumusi ka jing beliau ka jing bom don ka jing kerman hari haki beliau ka jing boleh ka de bandon ka ha kum kitu ki por ka jing syai ka jing keman ka de ban dap ka ban selai lada ka dum so ka dum ka perthai ru ka jing em ka jing kadang de ban dap ka de ban selai ka jing kerman aba ki wei ki tiang ki siap tiang kita ki jing pin siap tiang jong ubaman ka jing em ka jing ka de ban de ka ka ban dap da ka jing slur nomor upol ru ang am simla ai phi man sim ju ka jing tiang hai ai phi man sim ju ka jing pun ko bor ka jing slur bangin slur mar belai ngi slur bangi dan ka jing syai ki brio ki bom dan ka jing syai ki ka ba jam sim senam kum ka ba shisha kila wa di kilat kilenti kumnu bikin le ka bikin le Henry kamde yang ni bingin buat ko ka bingin le ni ban wat shwai uta bala dep ban penbiang lu di ki nam ta jangi uta kolong ka jing syai idi ban let ka jing syai ban tip ya ka bala jia ki ding senam bala le no ba kum taru kan long ha bingi jam mentau senam bathamai ba ka jing em ka bathamai ru akan tu yang ni bingin phai ka jing syai ba kata ka jing syai kan syat ekalenti ka jungi syai bangi ngilan ka jing syai jong perthai ka de ka jing syai ka ba kum mai pat kam de ka jing syai ka ba pla ngi bingin yo i bingin pet ki khamat ka jungi ka de ka kum ka tu ka jing syai ka ba pen mat la man ni ka khamat ka jungi blinding light ka ba pen ka ba thaba ru ta ka ba ka shude ka jing syai ka ba pen thame le ja kata ka jing syai ka ba pen i shanu bin le ba ngai skam ya kata ka jing kular ka bo blai uang ha ka ktir ka jong tu ya bo katsur ka ban ong hangi kani kolong kelenti tu ya phia ka ngai ba ha kani ka sngi sngi sabatan tunginya busan kendian halor ke ka bangi thu ban le ba ke ka bangi ikwa ban le ha kani senam ka thamai hatung ibu iswai ki jing kwa ki jing thamu ki jongi ki plan ki jongi ki brio ne hatung i thamu bengin yet ya ka tolong jong ta ka jing syai ka basisha kapur ka de yang i menta mde hadu ta kapur ka jingwan ka jing pensitam kan ja bangin in long ka jing syai yet buat ka jing syai kana ka jing syai kan phalang hangi ba lamba jongi ini sedang kini kelenti ka bathamai menta ya se kal kani kala bandai ka new year's resolution ka jingkut jingmut makan long kum ta
to ai bengin bu kita kijing khuslai jong ke baka perthai ka pen khuslai ngi sharut ai bengin klat ke ka baki brio ki ong inum pet than ke baka perthai ka penting ka pen smit ngi de kijing penting kijing pen smit ki jong ka idan yu blai wa kham halor jong kita ke baro mar ngim mani u blai jong kijing tieng baka jing siap tieng ring mani u blai ba bandap da kijing ai ban ula ban le lu di ke baro na ka betta jongi kajing kali kashu lang hangi wei hanga ba hapi hatongi kwa mo bangi thrang mo ban long kajing shai ublai hakani ka snam bathamai padi sngi ki bakhadu jonga history jonga perthai hatu ngi kwa mo bandon bentalam ba kata kajing pendam ya kata ka kam jonga kajing ya lap ya ka gospel jong ka hima hatongi kwa ni am bandan benta kata hatongi kwa ni am bu ble bundan kam yang ni mar ha ka bakut ke ka bu ble kwa ni long kita ki sipai ki jong ngin le ya ki kam ki jong ngin le ki jing le ki jong hatongi kwa ni am hatongi thrang ni am bengin pendap ya ka jing lap jong ka gospel jong ka hima ladap hikwa bada pitrang piyet ila dia kado anu jom pila pikwa pitrang ba pinle kani waya kani on pendap hapi ba lamba jong pi ublen ponon kam ya pi kom kata ka atiar amdan kam hadu ba pindan long ki ba pena ki bala ban kren ni ki long ki ba pena ka ban kren ne ha ban yalam kamdan kam ya pi hadu ro pila ban sei de khot kamdan kam ya pi hadu ba pila ban ken mau ki de khot ne ba ken mau pila ban kren ba nyalap ki jing nyalap kibreo ki alap na kapos kapor kita ki shudai tang ki bo ubrei punon kam hedai ka bakham khara kata ka kajing em ka jonga ba ka jong phi kata hi ka kajing sha ngala banyalap hangni ka gospel hedai ka mentoi airu kalong serwalut bangan yalap ye phi ka gospel ada kajing em ka jonga kam ya kat kum kata ka gospel denam dai kamentoi kasudai tang ka kasudai tang kajing kran kajing kentu kajing ken pham usoi tan ru udan yakum kata kajing long utep un kran un pasiau kita ki lada udan kum kata kaman siam ban pasiau ban kran kita ki jing kran jong gospel hendrai kajing em kajing upa kami ha balada ngim long kumba ka gos kumba kamta kumba ngingi alam ilong ki brio jong ka ki khon ba ki brio jong kajing dom nama kata ngi don kam bengin ngin nyale mde bengin nyale ru bengin IT sha kajing em kajungi na bengin bu shu ita kajing na bengin bu shu kani kala dia to ai ba kani kala dia kan nyam bakan sedang ban nyam du kani kesengi bakan nyam ba khanang ba Jesus Christ ula ban em kajing em kajungi kajong hangi hakrukam ka papura amde tang siteng amde tang sipawa amde tang khandai pa pusan ne khandai pusan tu ai bukan long siswa pusan kani kalong kajing duai kajong kani ka bat longet skam kani ka kalong kajing duai kajong phi lang baro number kumbang yo kajing pelaj em kala hajar bat na kami nanti bangi baro anda ha bakata ka sngi kajing pelaj em kawan aku ba mengi baro ki badan hakani ka kamera min yo ya kata kajing pelaj em ka burong mulai amin